Namar ka jinjat rathai shaba palat jong ka surok nongpo dan sonapur ya kabala tip kum ka NUS road nin ka sngi ka khat riu trik rempang arhajar arkoar kipat ba nong song snong jong ka snong pamso bar dam khongwing denral khulia bat kiwe kisnong kiba mar khap pot ka jila asam kibadang hap hapo ka nongpo constituency ribhoi district kilami renti ban maramot ya kate ka surok kabala bojing e shibun hakalet ka wan jong kipat ba nong song snong jong kate ka than nangkong kane ka jami jingi hene kadai kajing bompet kmat jong ki sarkar jong ki ki han jong ilam hakane tika jongi hamtam ya MLA MDC jongi but baru gini mi kmat ane ka than jongi hi but ka kadau pula pno ni bentre hakane ka sngi bangi kwa ya kane ka asrok jongi ban khendiat ban long ka ba khamba ban ni ka ban chua ngil amat la kata snem ya kini ki ibaro ndrei mata kasni yami ba yami sinong lagi ne ki arla sinong ban yakon ba khendiat ban ni ka bam chua ki sinong yo lemi ha kane kasni ki dei paham sobar umjong khongwing panai ganti sekhoi kuna sinong asam katkung kijing kedu jengi ki tresnong wasong chene ha kane snem baladep kalong ba ni janjar ha kale kawan khamtam ha kapang ka stom ha ka ya kamai ka ji hakali kawan bat kumjuro hai kui kam katkum ka jinsno jungi kan tresnong ni kwa ba ka sarkar kan phai khamat sangi ang ba kini ki jintre jungi kin sngo sun e yangi ban kampan pha bat ban kumjuro ban ai ka skim ko thamai ban pha su su ndei tang kan ne jintre maramot jungi